kmen, por ba ai ka jingkyrmen, por trong khi chúng ai sâu ha, por ba nhịp yang yakar, por ba đắp trong khi jingrwai, ban ya ro you Chris who try, bao ban khắc sao birthday, yang iban tên kumshi banta bani samlang e khubor jingkyrmen hagri ga ayom Khristmas ka chingrakhi ge jingwan long briu Jesus Christ ki khun kan thai Bah Charles Marngar MDC ka mauti kata ibala dang hun sangpliang bani phiwan penhun sangpliang ki lapalaj pajbai jingrwai balai kerteng ka por Christmas ka dei ka por ka kmen nagaliang Bah Charles rungkat ka yeng jung lem ka kurem rungkat ki khun daga ni ki jingrwai ki pha e khubor ka jingkyrmen shabaro ki nong song ga jala bakin rakhi ge ne Christmas dakamen sim jong ka jingkyrmen nga ibala yang hun sangpliang ba ipara jonga ipiwan pun sangpliang imei ipa ni ai kuple Christmas kabasok kabakmen ya pi baro nga ba ipara jonga ni dan ka jingrwai Christmas kabakar pang ipi baro kuple shibun Christmas di ka por ba kmen, por ba ai ka jingkyrmen, por jung ki jung ai snowa, por ba ni priang yaka, por ba dap ng ki jingrwai, ban ya ro you Chris who try, ba uwan kang siya birthday, yang iban pen si Christmas Meghalaya om di bangi priang yaka dagi kambatala tun priang jingwan utrai da jing em kabatamai baji sulung kalenti jingam jonga jompi tungan ai mongan mani dem yo sim jongka jingso Christmas kadai ke sengi ke jengwan long brio ke jong kun jong blai unong penim jongi uji supres na kalian ke jonga ku munong mi khmat jong kemau hati konsuensi dekat ilok jonga bat ki kun bro arngot ni shim ye kena kalat ke kabu ban ai ku blai Christmas na ke benda ki pai ba jong kemau hati konsuensi baru koi nadu kita men kikro kilong kemi kilong kupa ki kun samla bat ki hap ki barat ke Christmas ke besuk ke kmen na ke benda jong pi paro ha ke juk ke por na shimru ye ke kabu ban ai ku blai Christmas
Iki pai ba ba ye jong ka dong ri boy ka ba ye ka jong bat ka jalahi barok ko ai. Ka Christmas ngala banong ka de ka sngi ka ba pen kan mau yang ni kum ki khon Kristan. Ba ka de ka sngi ha ka bangin pen pau ye ka jing songo yo blai. Namar ka jing bah ka jong u ha ka ba lo pha yo khon batang marwai u Jesus Christ. Kum ta ka de ka por na ka liang ka jong a. Na kwa ban pen kan mau yang ilang paro. Baka sngi Christmas ka de ka sngi ha ka ba kum ki bangai ngi de ban pen pau ka jing songo yo blai. Kadang ka jing ong ka ba ong. Gratitude is the memory of the heart. Ka jing songo ka de ka jing kan mau jong ka don ka jong. Namar ka tanga soban ong ba ka Christmas ka pen kan mau yang i bangi de ban songo yo blai. Hakin ki sngi ki bangi ngi em. Yo i baka mensim songo kelanang hiar hadu kata-kata. Bonsen ngi klan ban songo ki khun ki kti ki jongi. Ki klat ban songo ki kimi ki kpa naga man naga jingle bah ki jongi. Ting ngi klat ban songo ki breu ki bla le bah ngi. Bat ka ba kham so si ka long ba don ko po ka bingi klan naga man naga jingle bah ka jong blai ki jingem ka jongi. Namar kata ka sngi Christmas ka pen kin mau yangi bangi day ban songo yo blai ha ka jing yam ka jongi ke ktin ka jong blai ka Bible ka pen kan mau yangi ka yethu yangi ka ong ngan ai ayu pat how try namar ka jing le bah jong u baro yanga ke ka phang padeng jong ka Christmas ka ba kwa ban ai ka khubor sha baro ba kum ki bangai kum ki Kristan apo ka jela ka jongi dongin kan mau pat songo yo blai don na padeng jongi le se ha ka Christmas ki bana padeng ki jing pang ki jing sitom dan na pedeng jongi lese ki ba mat ki jing du no ki ba eat ki ba thon ki jongi dan na pedeng jongi ki ba jau man dan na pedeng jongi ki ba mat ki jing e ha ki jing im ga jongi ha ki sngi Christmas henrai ka khubor Christmas ka long na ka ba jong phi paro bo blei don kat ba phi ai khu blei Christmas se si sen pat i phi paro to blei jong ka jing su un kur khu kar hai ki ying ki sem ka jongi but ai ba ka Christmas ka non ra ki jing su but ka jingkyrmen hagi yengi sem ga jongi hagi shnong gi thau ga jongi but hagi jalahi bar